Uway ukina yaw balatip kerteng kumu Ephraim Marthong badang khatsan snem kerta uba nagashnong Shang Bangla Riboy District ubade ukun jong ikong Prelin Marthong bat jong iba Marshall Marwin ulaja no nalayeng naduka arpulai terik ujeliw arjar arpuar naduk kapor shiteng sngi AA. Kat kum gajing batai jong pa jong tiu kena ulaya thuo baha kesngi ba ulaja ula pong daga jacket jeans bablu kapatalun berlam beryong bat keslipar badon line saw. Bat nadu ketika kesngi ka ba ulaja tak haduk menta 4 lap din ru em yau tiu kun jong u. Bat halor kani nakaliang ka yeng kaladep Panya thuo bat pentip syaki bor pulit jong kanong po police station bat kidang pelong ye kejing thokit ban lap din yau tiu kena. Kumta lada don manu-manu ki balap lani ki bayu iyo niu kena sngobha bikin pentip lem syaki police station ki ba marjan bat ki laru ban pentip da ka ba phone ha u number henriu not kendai san ar nyau lai kendai sa. Por bang awan hang ni khama jungphi na ka banta ban kerpat lem ban pentip lem ban lem ya kane kajing ja no ukhun jonga kiba kwa bantip katanya juga Pak Marshall Marwin basong basa Asam Bangla te kajing ja no jong ne ukhun jonga nadu ka arpulai terik jong une bunai jun hadu kane kasngi ka penmi kane kubor 4 la ban yo jitip setiap ban hai te sungba ada kino kibalap at kibayo i baune une khuna bana khasas nem karta u hongru kajan kasepti ka ba jaket ka ba jin ka balong blue bat ka patlun ka lam beryong bat ka slipar ka ba don lansau te subhala da mano ki balap ki baju i subha ba phin ai jingtip hakine ki number ki bala ai harum rengkat bat haki tu police station ki bahajan jongphi te subha ban betip lada don balap subha betip lembat khublai sibut ne ya kajing lesbun ke jokhi lada phi lap hagino gino jaka khublai sibun